megalayapost.news. Office jangka District Tuberculosis Officer rangkat bagajing terilang baga District Medical Health Officer Riboy District mendagasngi kalarake ya ka World Tuberculosis Day hapo Parish Hall nongpo ban putkuru ya ka jingelap basis pasngi hak bay day bagajing tumu ban prestet ya ka jingelek persya ya ka jingpak TB ban penduna ya ka jing penslam ban lap bagi jingpang bat khamtam ban ikun kumno ban pendu jaj ya ka jingpang halo kapang yes we can end TB commit invest and deliver hak ka jing rake ya ka World TB Day lawan ban simenta da ubak Meryl Bonds MLA ka nongpo bat Deru Chairman ka Meghalaya State Health Advisory Board ko mukongsan ajing donlang ka Kongbi Rani ADC ka Riboy ka Dr. AJ Khardruj DMHO ka Riboy ka Dr. E Calving District Tuberculosis Officer Dr. CM Pochna Medical Superintendent ka Bethany Hospital Outreach Nongpo ikna school lem kinong trei ka kwat yakhya lem kinong yalam snong kumbal amat phang da Dr. E Calving kalai thu ba kumbalong haduk menta lalap badon kumbasis pa iwengut kibreu kibaim bakajing pang TB Hariboy District hakini kisis pa sngi kajing warbnya kabal ahyar na ka saus pangut haus nem arja arab sau batkane ka deru kajing trekam bashir hem jongka district NTEP nadu ki asha lem kinong trei ka tanak kwat yakhya kibalai chiki ying kisam bat kisnong githau manwat ikibreu tam ki batlot ka bormet bat ki badon kiwi jingpang baru banra syaki jaka sumar ban pendap ki jing letes bakane ka jing testom kolong ban lap nesem kamkloi nya kinongpang bat pendunaru ya ka jing posted nama kane ka jingpang kolong ka bayabit hakane ka sngi na kaliang ka office jong ka DTO kala samru ya ki kusnam syakin report tri kisnong ki balatip kum kisnong ki balalat nya ka jingpang TB nega TB free village bat kumjuru syakinong trei ka kot yakhya kiru shimet ki kunhon bat kiwi ki baladon menta ban nok senyang ban yakon yang ka jingpang TB टीवी हरेगा टीवी हरेगा देश जीतेगा population kolong hooi nyela ban penduk ya ka jingpang TB tongi kular no matagasngi let us commit tongin bu ya ka ban mentoy ban invest ya ka badro ban deliver ban pen urlong no ya kani bangila ban penduk ya ka jingpang TB na ka Riboy District ka jungi na ka jela ka jungi berkunjuru na ka ri ka jungi kani ban penduk bangi ongila ban penduk ya ka TB ngi kular ban bu ya jing bentoy bat kunjuru ban pen urlong kamdei tang ka jing tho henrei golong ka jing alam yangi saka jing trekam ka ba tenrai bat ka patmai umdei kan put kani ka jing tho tang hadin jong ka wal TB de Henry kani tu kolong kata ka jing yalam yangi sa ka jing trekam ka batmai bat ka batenrai pangela ban pendu no ikani ka jing pang TB na ka imlang ka salang ka jungi badru mata ka singi rakhi ka jing penkut no ya ka sispa singi jong ka awareness campaign halor ka TB kolong ka dak ka jong ka jing job jungi ha kani ka jing yalek persya ya kani ka jing pang te ha kani ka sispa singi la yo ban pensisya ba cis pum ba sispa I wengut ki beri tu belayo ya kani ka jingpang TB hapo ka Riboy District ta ka jing trekam jong ka district MTP ban pendu ya ka jingpang TB ka jingwat ba jing syam ki nongpang TB ku mengikut ki active case finding hapo ku tin pareng ki asya ba ki nong trei ka ko kya ki lek se ki ying ki sem banwat ya ki nongpang khamtam ya ki tu ki badan ka badan ki batlot ya ka bormet jungki bat ki badon ya kawe ka jingpang bangin wat ki badang ki don ki dak kishin jo ka jingpang TB ngishim ki samples jong ki bat ngira sa ki hospital ban test bat ban pentikna kani ka jingle active case finding da ki asya ba ki nong trei jong ka koi ka khya kolong ban siam ki nong pang khamkloi ban pentikna ba ki pang TB bat ru ban penduna ya ka jingpur jong ka ka jingpang TB na marngitip ba ka jingpang TB kolong ka bayabit but kabaar kalong gajing pendenkam ya ka artificial intelligence based mobile digital x-ray hakane ka chispa asni ka awareness campaign gajungi ngila pendenkam hadu santli kini ki AI based mobile digital x-ray haman lagi dong but haman lagi jaka ke bangi lek ban penlong ya ka awareness campaign ke machine x-ray ki badon ya ka artificial intelligence ki bala penrung bat pensai ban pentiknai ki jingpang TB khamkloi haki snong ki thau ki bajengai na ki health facilities ting lala ban pendenkam hadu santli kini ki AI based mobile digital x-ray hakane ka chispa sni juga awareness campaign but ni pendenkam ru opo Riboy District ka latest technology
katakan NAT testing, CBNAT, but TrueNAT. Kajing pendon kami kini kita test molecular testing kaya rap ban lab ya kajing pang TB kamploy but penstet no ya kajing di dawai bakum ju renung ba kani ka CBNAT testing but NAT testing ngitip ya ki drug susceptibility of jong utu unang pang hatu udai unang pang katu kenyang jingpang ulong susceptible lani udong resistant namar babun mentaki don ki resistant kita multi drugs resistant TB Henry dak bangi pendan kami kini ki CBNAT but ki TrueNAT machine ilala ban pentikna ban test ya ka jingpang TB bakum juru ban tip ya ka drug susceptibility jong utu nong pang bat bengila ban sedang kamploy ya ka jing ai dawai ban pentikna bagi jing persyang ban penduk lane ban rat dan kong ya kejing pang TB ngi ba ngilanang ya saya kita gi mau jam di bagian poi sung thong de kejing jam ngimpat la aban ong ba kala lala aban penduk khat tenri tenat jang kot ke khya jang ka sarkar pedeng jang ka sarkar jela ki persang kat bala na ka banta ban thau ki lat ki lenti kubno ban penduk ye kejing pang Kalau julap je lederu bagi lek ki awareness program ki bapher hagi snong ni julap baka response lane kajing wan ban sngap na kaliang jom ki pat ba ka khamduna ila jukran ye gene hagi babun ki platform la dagi dei ki awareness ki badei sepang ban hikai kumno ban yada ye kajing pang ni julap barbor ki indor bar ki thili ki duna ki bawan ban sngap yang jin batai kidau kiran arteli kala abandei bagi la tiplut lene kala kadau kala abandei ba ngim kwa abandei skap bangim simkia ladangi la tiplut iki baro kini iki baro kimdei banja ki bangim tip lene bangi insting habang ilap iki dong iki jin pang habang ilam segi hospital nagabanta ban test ya ban diagnose ide ban simkia bat gejing insting gejungi kum kinong songsinong kade gawe ni kidao gejing postet jung gejing pang ki bapher lengba di gejing batai jung kinong tre he bok health department gila bersutu gejing ebit kala amde gejing pang TB kala amde kiwi gejing pang kala amde lengba gejing ya penyiar mensim kala bendel bagi jingjer ho bagi miada ya jadi na kata gadau ko bagi ka bangkong sang ne ang crunch pangakot ke kya kade ka jingkloy ke jongi ban pediang ya ke jing batai ban ke jingkloy jongi ban sungthu ya ke jing batai khanang bagin la ban le ide ban sungthu ide ban sim bangkot ke kya kade ka bangkong sang ta kade ka spa ba Kapala nangim dan kekot kekya, kapabiang, ninamyo ya kecing im kabusuk kabusan. Kamantoy, yang idon kespa kapho kecing sup, kaying pakidulan agar kepercayai. Kapala nangim dan kamet kapakot kekya, kamdan sih. Megalayapost.news